Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus,
Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus.
Sancte Spiritus, veni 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 Sancte Spiritus. Kublai pibaro ki men ki para ki badon benta hagane ga Mass Bakhuid hagane ga janmit ngin ya duai kerpang na ka benta jong pi iwe be iwe mapinyo ya ka jing klein men sim mapinyo ya ka men sim ka badap da ka jing tengen lengba ka Eucharis Bakhuid Ngiduai hagane ga Mas na ka benta I kong merin sia lengdo marshilong I barke ya sngi kha jong I to ble tekan radan ai I ya kajing ko jingkia madru ya kajing shampang kajing start hagajing I ya blay madru hagajing I ya kimen ki para Ngiduai na ka benda ka mensim jong I Rodrick Lamare I badap shisna majing kla jong I mendagasngi to try an I kajing ya tai bam jukod Ngiduai ro na ka benta ka jintmu jong I dame wan tading do Herman Karkongor by Devenson Karkongor Ngiduai ro na ka benta ka mensim malak klat no jong I Arthur Lamare o try an I kajing ya tai bam jukod Ngiduai hagane ka Mas na ka benta ki sister baro jong ka auxilium convent ha umdang makinyo ya kajing ko jingkia makinang la bentray ha kabri so wan jong utrai Ngiduai na ka benta ki pa ringej baro jong ka Divine Mercy Parish umdang makinyo ya kajing ko jingkia Ngiduai hagane ka Mas na ka benta parish priest Father Gaspar Walang maro Father Johnny Nongkenri jong ka Divine Mercy Parish umdang makinyo ya kajing ko jingkia Ngiduai hagane ka Mas na ka benta ka jintmu jong I Aisha Metis Imyong but I Don Borlang Shabong Ngiduai hagane ka Mas na ka benta ka jinata jong ka mensim jong I Victor Nongklau
Krebs Im Yong, Charleston Im Yong, Banisha Im Yong, Jokins Im Yong, Moses Im Yong, Dennis Im Yong, Barshons Im Yong, Monica Im Yong, Dominica Drials Im Yong, Monica Im Yong, Baby Stars Im Yong, Lambox Im Yong, Maris Im Yong, o try and I ki jinja tide bam ju kod. Ni terwai gane gamas na kabenta I Biblian Kriam I kong bujun Ibadan pedang kajin shitom bain yor kamet kabakoi kibakia kumjuro na kabenta kayeng kasembaro kaway. Ngiduai gane gamas na kabenta ba Anthony Nongbri Madi kong Victoria Nongbri ba Force Lee Heck Ilo Ioannis John Michael Albert Christilda kibalaklat no nakpertay Ngiduai na kabenta kane gamas rengkat badi ba Anthony Nongbri Ubonifas Cleopas Angelina Wan Pli Nongbri kibako aban engu yoble na kabenta jingkerku Ngiduai kane gamas na kabenta kamansim balaklat no jong I Anthony Nongbri Sondro Thongba Thaba T.H. Karmalki Kong Destina Nesibon Kong Bilina Ba Ep Ba Ling Ba Barton Ba Kaldinus Karmalki Kong Agnes Nongbri Bakinyo Ejin Thai Bam Jukod Iba Anthony Nongbri Ikwa ban aingu Yagane Yaublay na Umtay Jingar Kubaro Rengkat berkaying kasem Kong Sylvania Kikun Andrea Andriana Andrew Bahabok Evelyn Adriel Nagamta jingkar ku jong blay Ngiduai nagamta jingko jingkia Berkajintmu jong inga sem jong Juwani tamalngyang Margarita malngyang Albinawan kara Erin swear Badru nagamta jintmu jong Gregorius nong tahar Iba kordor malngyang Ngiduai nagamta ibadundor malngyang Moblayin kurkuyi Nagamta Melienda nong tahar Adun nong klau Nagamta jingko jingkia jong Man bahalang malngyang Eugene malngyang Badondor malngyang Masyondor malngyang Jasmine wang tahar One job karkongor Marjonusius nong dhar Ngiduai hagane gamas na kabenta ka jindap sausnem gasngi khajong I Adeline Teresa basoy moit doble tekandan ukurkuye pi Adeline Teresa pindang he dang san hagajing I yoblay hagajing tip du blay hagajing nang jing start Ngiduai hagane gamas na kabenta I Crossika Ibanilla Mertong na kabenta ka jintumu babhajong I Ngiduai hagane gamas na kabentai Dr. Orester Justin Karpuri badi kong Kathleen Mary Pengrop hakalangku snem kabar pernyo gujnya to kantu kurim jongki to blade angker ku shu yepi on ai p unta say p jing ye jing sutu jingmut pintay yakalong yeng kababaha Ngiduai hagane gamas na kabenta kasngi kha jongi kong Lindsay Mary nong room painyo ay jingko jingkia kumjuro na kayeng kasem to blade kurku yepi Lindsay Mary Pin nang yo shu shibun gajing kerku gajing jong blay na kabenta gajintmu babaha jong pi Ngiduai hagane gamas na kabenta kaying kasem jong iba pentengan borlang marbo kaying kasem jong iba teberlong marbo kaying kasem jong iba borlang marbo kaying kasem jong iba agostar marbo kaying kasem jong ikong Wan Salan Margaret marbo kaying kasem jong iba Roland Paul marbo marbaro gikun kikti baro kinyo gajing kerku jong blay Ngiduai hagane gamas rengkat berkaying kasem jong kong poli nong bed badi ba penhun langs imli kibakwa banengu yo blay na kabenta jingker ku baro kabawla te say halor jongki Ngiduai hagane gamas na kabenta kaying kasem jong itwele na marwen Ngiduai ro na kabenta jingko jingkia jong ideliti marwen Spensius walang the bester marwen Daris Mary marwen Paul Muse marwen Greenester marwen Ngiduai hagane gamas na kabenta Othaniel Nigel Marbanyang kepada kesini kajing imen takasngi to blade rekendan korku yefi Nathaniel Othaniel pinang hedang san haji yo blade ji para beriu haji nang jing start lengba jing korku jong blade Ngiduai hagane gamas na kabenta I Father Julius Kurba be inyo ya jing ko jingkia ya jing shat jing klein be in slam shong pra shong shang paling dangla bande shu haga beri so wan jong try Ngiduai na kabenta Alexander Karkongor kepada kesini kamen takasngi to blade rekendan korku yepi Alexander Ngiduai na kabenta jintmu jong kaying kasem jong I Aliona L nong kendri bau blade rekendan korku yeki unta say kajinya halor jongki Ngiduai hagane kamas na kabenta kaying kasem jong Itilia marwen spalin malngyang
Wanyang berihun marwen Gailin marwen Saralin marwen Nerius marwen kamtam nagabentai reshining but wanderi ba kinyo kamen kabakoi kabakya ngi duai kamtam nakabenta kamen sim jong Christina nong clau ibabaro sikata ila don hapeneng gajin shitom kabajur ha ICU po hospital ublay ula ibid bandrung no siya kahima baneng jong ila khlat no manemen step ngi duai ba inyo ya kajin suk kababam jukod ngi ay kajin kublay sungulem ru ya kibahi ngasem kamtam hagane kapor kabas musi ngi duai bau blay unlong kajin tingen jong pi lengba kajin side jong kame beneng ba jongi ngi duai hagane kamas na kabenta kajin temu jong Euphrasia kriyem basan badru na kabentai ba Benansius lingdo bau blay un kurkun riun dan sumar sukheri ki baro ngi duai hagane kamas na kabenta ka jindap arp san snem jong jito shong kurim jong iba Boni Suanes ba di Cecilia to blay second rat kurkuye pi Cecilia lengdo nong bri bad ba Boni ba pindang don nang yo ya ka jing jong blay jing kurku jong blay ba bentei ya ka long ying long sem ka babha ngi duai na ka benta Dorothy Marwen ba Trey kuminers kamtam hagane ka sngi ba hashtrup ka parthei kirke ya ka nurses day ba inyo ya jin sumar su kher ka jin ki jin da na ublay ngi duai hagane ka mas na ka benta Shalinda Karbi Q kamtam benta ka sngi de ka sngi kha jung to ublay te kandan kurku ye pi Shalinda pinyo e kamen ka bakoi ka bakhya e ka jin nang jing start badru ka jin shampang ka jin em jong pi ngi duai hagane ka mas na ka benta ka jin ko jin khia jong wei himani para jong baklem thok karteng unambaru bakut khandai sau lai khandai lai wei to blain kurku ye pi ajintumu babha jong pi ngi duai hagane ga mas ko men ko para na ga banta ka jing ko jingkhia jong Juliana Mayong bat ka ying ka sem ngi duai hagane ga mas na ga banta u Joshua ubadan pleng ka jing shitom ba blete kandrat lengba ka jing sa jong ka me beneng be jongi unle ka kampla ba inyo na ya ka jingkoy ya ka ni jinduai la karpat dai Mary to ble ta kanran kurku ya ka jing angnut jong pi Mary ngin ruai duai rangkat bat pi ha ka ni ka klip mat knang ba blain pun orlong ya ka jing angnut jong pi ngi duai ha ka ni ka mas na ka benta Genester Marwen ibadan na padang jing shitom ba ble ta kanran pun koy ngi duai ha ka ni ka mas na ka benta Ridalin yaw pniaw bawle ta kandan tinlen ti onai jin shampang jin song thu ngi duai hagane ka mas na ka banta Mila Karmuti bani Thessalonica Shulai ba kinya don pedang jin su thu jing mod ba kinyi ngi duai na ka banta ka jin klat no kaman sim jong Joachim ha ka jin dap chisna ma jin klat jong ba inyo jin ya thait bam jukut ngi duai na ka banta Vinit ba de sngi kha jong menta ka sngi to ble ta kandan kar khu ye fi Vinit ngi duai na ka benta Evan Shushan Singh badai ka sngi kha man da ka sngi to ble ta kandan kurku ye pi Evan pinang het ang sana ka jing yo ble jing ya imei pa ngi duai na ka benta ka man sim bala khlat no jong Hero Pius Kurba Plin Karbuli Margaret ta Karbuli Tabor Lang Karbuli Gilbert Shadab Winchester Shadab apinyo ka jing thait bam jukot ngi duai na ka benta ka man sim jong Paulina Nongrum Modstar Thaba Elizabeth Timung Mowel Nongrum makinyo ikajinya thait bam jukun ni duai hagane kamas na kabanta jintmu jong Monica Tangsang kamtam na kabanta ka jingko jingkhia ka ying ka sem badru Mei jong bis tabi Tangsang ni duai na kabanta jintmu jong Sori Lang Marbo ni duai na kabanta ka jintmu jong Yohanes Walang ngi duai na kabanta jing temu jong korba hon no khong ramai ibadan pedang jing tom be inyo na jing koy ngi duai na kabanta jing temu jong habs khardoi kamtam na kabanta army maukon ibadan pedang jing tom ba blain ta jing koy jing khia ngi duai na kabanta jing temu jong JJ Singh be in jam no na jing pang jong ngi duai na kabanta jing temu jong Luiginia Lalu ngi duai na kabanta ka jing dap lais na jing klat no jong
i Nicholas Karbarngar ba inyo ya ka jinja thai bam jukod ngiduai ha gane mas na ka benta i kong Cecilia nong lengdo nong bri bet ba boni mangil ong mene kibar khe ya ka lengku art news nem ga jingin tu kurim jongki duai na ka benta Aldrich Anthony lengdo nong bri na Fisabet lengdo nong bri Elizabeth lengdo nong bri ngiduai na ka benta ka ing ka sem jong i kong la visha nong cloud kamdam ha kajin du no jongki ya ime jong i bakin yo ya kajin tengen leng ba kajin yo side jong i iwe pe iwe ngi duai na ka benta ka man sim jong ime jong i balak hlat no bin yo kajin yo thai bam jukod ngi duai na ka benta ki bapang ki bashtom baro kamtam na kaninga klam COVID-19 ngi duai na ka benta kajin suk nyi sanya ka prathei ngi duai na ka benta kajin temu jong Abigail Mauri Oblay unta say jingkerku halor jong i ngiduai na menta kaman sim balaklat no jong i Aurelia Mauri Blia Mauri William Karmi Damian Kriem makin yo e jinja thai bam jukod ngiduai hagane kamas na ka benta ka jintmu jong i Jennifer kamtam e na ka benta ki kun jong i Conchita i Larry i Condoliza makin yo yak jingkar khu jong ublay ngiduai ha ganega mas na ka benta i Dr. Orester Justin Carpuri badi Kathleen Mary ha ka jindap ar nyos nem ka jing kentiu kurim jongki ngiduai nam ta ka jinja thad jong ka sim jong Orester Justin Carpuri Lucas Nongket Carbuli Jawa Jacqueline Carbuli badi Samuel Sobar Marbanyang makin yo jinja thad bam jukod ngiduai ha ganega mas na ka benta ka ying ka sem jong i kong Bernadette Maukling bobli trekandan don ringkat batki kamtam ha kajin tumu babaha jongki ngiduai ha kanega mas na kamenta kaman sim malaklat no jong i PM Kharbudon ba inyo ya kajin suk menang bam jukod ngiduai na kamenta kajin ko jingkhya jong i kong Glorinda Jerwa ngiduai na kamenta i William Dabiangdor LN Lamare kabali sngi khamenta kasngi to bleta kandan kurkhui in a hi kajin ko jingkhya met badman sim ngiduai na kamenta kaman sim jing tha jong i Roderick Lamare ha kanega sngi klat badap shisnam jing i menta kasngi bin yo ka jinja thaj bam jukon ngi duai ha gane mas na ka benta ka jintmu jong i please Stalin kamtam e na ka benta i bayin yo ka men ka bakoi ka bakhya ngiduai na ka benta ka jintmu jong i Mildred yaw pniaw ba blade kan ran ungkur ku i ai jing ko jing khia ya jing anut ka ba mi i don ngiduai na ka benta ka ying ka sem jong i kong Caroline Heck ba blade kan ran ungkur ku ka ying ka sem jong ki ngiduai ha ka mas na ka benta i kong Kalista nong room ba inyo ya jing tingan mensim ha jing du no jing i me jing i ngiduai na ka benta ki lengdo hari kasi jungi ki padar ki sister ki dunia baro ki batray kum ki missionary ngiduai ha gane mas na ga benta ka kanhun jong ka seng salvation kamtam ki salvation sisters tamara shai ki nurke sngi kraw jungi ka sngi borom jong ka Maria Mazeri lo Bakhuid ngiduai na ga benta ki salvation cooperators asodong perthei ngiduai na ga benta Upo Francis ki bishop ki lengdo ki dunia makeleng ka perthei ngiduai na ga benta ki nurse ki doktor makin yo e jinya da na ublay ngiduai na ga benta i kong Selin Karmolong i babu benan lengdo penlang makin yo e kamen ka bakoi ka bakhia ngiduai na benta jintmu jong Audrey Malngyang na benta jintmu jong Amabilis Marwen ka jintmu jong i Daffy Grace Mayong kamtam e na ga benta Daker Mayong kabali sngi kha benta ka sngi to blay ta kandan ungkor kui pi da care pi nang hedang san ha jingi jo blay ha jingi ki men ki para ha jing nang jing start ngi duai na banta jin tumu jong pi me wan lungdo ngi duai na banta jin tumu jong pi Jeffrey Jerwa ngi duai na banta jin tumu jong pi du chalam ngi duai na banta jin tumu jong i Rav ngi duai na banta jin tumu jong i Amabilis Marwen na banta jin tumu jong i Christian Shangdiar ngi duai na banta jin tumu jong i Nipaya Papeng ngiduai na ka benta ka
i lamprang nong rum bat i Simon Peter marweng makin yo ya gajing kerku jong ublay ngidwai na ka benta gajin temu jong i langtei mar ngidwai na ka benta gajin temu jong i wan siudor binan kataya LC Henry kamtam na ka benta i wan siudor kong binan kaying sem jong ki bekin yo ya gajing ko jingkia ngidwai na ka benta gajin temu jong Ivorin Karmalki gajin temu jong i mewan lengdo gajin temu jong i Neba Rani gajin temu jong i Linda Renja gajin temu jong i Savio Madur kamtam na ka benta gajin ko jong i pa jong i Rowis kamdej ngidwai na ka benta gajin temu jong u Story Costin kamtam na ka benta is media marweng Costin tongni ikun gikti baro akin yo gajin ku jong ublay ngidwai na ka benta gajin temu jong fi na Felinda pengrob ngidwai na ka benta gajin temu jong pi Linda Renja ngidwai na ka benta gajin temu jong pi pensyai bha latam kamtam na ka benta i beauty latam ibadan hospital be inyo no ya gajin ko jingkia ngidwai na ka benta gajin temu jong i Veronica Bamon gajin temu jong i Philomena Tado gajin temu jong i Nipaya Papeng ngidwai na ka benta gajin temu jong pi Teles Marweng gajin temu jong pi Veronica Rai na ka benta gajin temu jong pi Aquilin Mary Pengrob ngidwai na ka benta gajin temu jong pi Kermi Karnayor kamtam na ka benta i pa jong pi Francis Kriem bade sngi khaman ta sngi ibade i katakis to blade takendan kurku i pa jong pi ba Francis bai dan la chu ban tray hakabri so wine jong utrai ngidwai ro na ka benta i kong Asidora Karnayor ki kun kikti baro ngidwai na ka benta gajin temu jong pi Daniela Maulong na ka benta gajin temu jong pi Ethel Dora Shabong to blade kandan korku ya pi un ai pi jing ko jingkia rengkat begini gajin temu ki bangila pule bat gajin temu jong pi ki ba phila pha shangi gajin temu gajin ta jong kaman sim jong i Washington Sotun Elbina Marbanyang Justina Marbanyang Benedict Marbanyang Samuel Nongpur kinyo ejin ta bam jukot badru baro gajin temu tongin rai ki shagduan jong utrai da kabatrwai kane ka Mass Bakhuid so bahayeng in shim ya kajing ruai sedang Sumbashim kan nambar jerai ke balai spa lai peupra. Lai pra. Wan barut ko henmen ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing it klem jis dai klem jing ku Jong u try u bom cheu ku Gan yadwai I cannot ya utrai Nakamba baunang le klemwai Nasudaya Maryang umudut Siu say ya perte ya kiklot Wan barut ko henmen ko para Wan yaro jinis nei ba jingba Kajis time lem
is dein klem jingku Jong u try u bam jingku Ha gagateng upa badu khun bad haumen se Bakhuid. Amen. Gajing ai jung utrai jung yu Jesus Christ gajing ai jung ublay. Lambat gajing ai salog jung umen se Bakhuid kindon ringkad bat phi baro. Ringkad bat piru. Ko pa jung ublay. Lambat gitu gi intention ba i fadai la puli. Tongin yawan ra ha gane gaduan gadupat ya gijing kemen gijing angnut gijing sngau se jungi. Pat ki ek gi bangi don ha kamen sem jungi. Tongin wan terwa daga jingai. Ha gane gaduan gadupat. Khanang bau Jesu unpun kala yaki baro khoi. Nga phla How labor bor baro. Bada pi kon men para. Namar bangal pabisipon Daga cing perkhat dagi ten gam ada cingla klat. Daga cingla palat jonga. Daga cingla palat jonga. Daga cingla palat bakrau jonga. Namar kata nagarpat Maria Bakhuid. Kabaya sa kathe sati. Kiangel bekiriu boy. Bada pi kon men ko para. Bantuai nagapunta jonga. How try blay jongi. Ublay badan bor baron isne yingi badan dala mabi ki pop jungi un yelam yingi shaga jing embam jukot. Amen. Go try to isne. Go try to isne. Go Christ to isne. Go Christ to isne. Go try to isne. Go try to isne. Tongin ya duai. Go blay. May ubapan pai biang yangi shaga jing embam jukot. Haga jing mi pad ukon jang me. To ai hagi pad jang me yaga jing yaine. Haga jing ej bad ga jing kermen. Bangin artatin. Bamen bad yagi jing kolan. Bangitib bamela ai. Daut rai jung yu Jesus Christ ukon jang me. Uba im bad basan sharing kat bad me baru men sem Bakhuid. Way ublay, chunom la chunom. Amen. Kajing pule nakikam jongi apostol. Ha kito kisngi, ladon ki ju ki balawan na Antioch bat na Iconium bat enda kila pen monjor ya kipai ba kila lentem mau ya Paulus bat kila paring ya ushabar kasnong kida tharai ba ulayap Henry haba ki sinran kila yalum saudong jongu ulakhi George bat ulale rong shapo shnong bat ha kasngi babot ulale bat u Barnabas shaderbe Enda haba kila yalab ya gospel hakata kashnong bat kila penlong sendran ya bungut kila lej pai shalestra bat sha Iconium bat nangta sa sha Antioch kita penklanya artat iki mensim jong ki sendran da ka ba penslor ya ki ban yainet scam haga jingei bat da ka ba hikai ba lingba ki jingjinjar ki babun ngide ban rong haga hima ublei Bat enda kila thung ya kitamen kisan na kabanta jongki haman la kabalang da ka jingduai bar ka jingsha jingit kila IT ya ki how try how uba kila ngai nangta kila yat keleng kathan Pisidia bat kila one poi ha Pamphylia bat enda kila yalap ya ktin ha Perga kila lej hersha Atalia bat nangta pat kila lej da kaling hadu Antioch Kajaka hakabala IT yaki hakajingai e jong ublay nakabenta ka kamba kila pendep. Indala poi
kila khot lang ia kabalang bat kila yethu haki ia kata baro kaba ublei ulale daki bat kumno ula pli ia kerdop jong kejinget haki gentle bat kila sa slam hangne lembat ki sinran kaktin jong utrai Ngis ngu yau blei. kajubab jong pi kiriungai jong me ko try kipen pau ye kaburom jong kajing sinshar jong me Kiriu ngay jong me ko try. Kipen pao ya burom jong ka jingsan sar jong me. baro ki jintau jong me kin ai ngu ye me ko try bat baro kiriungai jong me kin kerkhu ye me kin ye thu shapang kaburom kajing sinshar jong me bat kin pen bana ye ki kam bakrau bor jong me Kiriu ngay jong me ko try. Kipen pao ya burom jong ka jingsan sar jong me. kin pen itu ye ka bor jong me haki kun bin riu bat ye ka burom ba phalang jong ka jing sinshar jong me kahima jong me ka long kahima bam jukut bat ka jing sinshar jong me ka ne pateng la pateng Kiriu ngay jong me ko try. Kipen pao ya burom jong ka jingsan sar jong me. ai ka shintor jong a kan kren ye ka jing ye ro ye utrai to ki briu baro kin kerkhu ye ka kerteng ba kho jong u junom pateng la pateng klem kot Kiriu ngay jong me ko try. Kipen pao ya burom jong ka jingsan sar jong me. sngo bhayang Chris udaiban sha shitom ban mi pat na ki bayab bat kumta unrung ha kaburam jongu Utroy undon ringkad bat pi Ringkat bat piru. Kejing puli na gospel bakhuid kat kumuyonis Kaburom hame ko try. Hagata kapor ujisu ulaong halaki senran kajing suk nga ino hapi ya kajing suk jonga nga aya pi nga aya ka hapi om kumba ay kaperthay watsha ban en pen khuslai daki dono jongpi lemne sha bakin shapting pila yo sngew bang yatho hapi ngan lej henroi ngan sawan phai biang shipi lada pi I jenga penjin da sngeukmen namar banga lej sha ukpa naba ukpa ulong kham kraw ban yanga Batmenta ngalaya thu pi haswa bakan je khnang ba enda kan wan je pindup ngei namla krens slam shu bat pi namar us im jong kane ka parthei uwan don bor halor janga henry ngale kumba ukpa ula hukum yanga khnang ba ka parthei kan tip ba nga it ya ukpa
ke gospel jong utrai Kajingero iame ko Chris. ko pa jong ublay hakane ke janmit ngakwaban puson bat phi ya kilai teli ki point ke point ke banang kong bat ke ar na ki kam jong ki apostol bat ke bakhtu na ke gospel ke banang kong shephang ba ki kam jong ki apostol mentaga singi ke ong ba barok khot ni hab ban ya kendu ya gi jing ni haban experience ya gi jing shwa bangin rong sha kahima banen menen kasngi ngio sngew kumno kita gi briu kilas dang ban mane blei ya u Paulus bat ya u Barnabas hamar bagilas gila penkot ya u briu bat ki ong ba ngim jo i hae kum kane bat kila khot iki utau Hermes ne utau Zeus ki blei jong ki Greek Mantaga singi pat ngiyok singaw kumno ki ju kilawan ban kren pensyot panyelek persya ya ki apostol kila kensyot hagito ki briu ki badan apo Antiok panyelek persya yau Paulus baru Barnabas bat kila sedang ban kawang mau yau Paulus bat kinang berkat ba ulayap hi hangta hadin kata u Paulus ukren yakini kentin ba ngibar khod ni habani kendo ya gicing ya gibabon shwa bangin rong sha ka himabnen unom do jinkermen but habani posan spangkani ke ega ba kongsan ba pen kendit benriu yang ba de phi kalong ba mangibar khod hakani ka sla perthei ngidon ka homework banle ngidon ki assignment banle shwa bangin rong sha ka himabnen ki ay kita ki assignment ni kita ki homework pangiha banle kum ki Christian Catholic nadu long shwa man shwa ki khasi khara jung ki ong ya kine ki tin ki ba shongkon hadu kata kine ki dei ki assignment ni ki homework ki ong mo ban long ki briu mo ki ba tip briu tip blei ki ba tip kur tip kha ki ba kamai ya hok bat im lang bat ki ba im suk im san kine gi ching ong jong ki khasi khara pergi ching e jong ki idei thik kom ki shipaut le ki hukum jong ublei ki adei ladangi perkhat bha gi de ki shipaut le ki hukum jong ublei te gine gi dei ki assignment gi ching tho bangi haban pendap kam dei ga basuk pan pendap ya kine yo homog bangi haban dep shwa ban rong sha ka hima banan ka point ga ar u Paulus do jingkermen henry u ai udon kata ga men sim jongga jingkermen u let yalap u pen thamai u pen kanmau un pen chlor ya ki pat ba u ong ni dei ban yai ne ha kane ge jinge wala da ure kendo ya kita ge jinge henry u pen chlor ya ki pat ba bat kat sab kile jid ya ki rangba mo ban yalam ha ki shnong ki ba pher kile jid ya ki rangba ladang nilej ha kine ki shnong khasi jongi shene teng ha ki nongkandong ngi ba teng ki dunam ha ki rangba teng ki mdan ro ki rangba hapo yeng mane ni perkhat she ki lej te teng ga balang ka sngo jinjar ban jid ki rangba ma ban jid ki rangba ban lang ki dong elam mo teng ni perkhat ba le sing ha ban jid ki kong he balang no kong he balang kong deng balang namar balai namar kimdon kirang ba te kalong ke bang isngosi parngi de banduai na kabanta kirang ba namar la tron kirang ba ke imlang salang ke business ke ying ka semro ka tron mo tingi be banduai na kabanta jung kirang ba baro ha kane kamas ka point ga ba khado kolong ba u Jesu ong ya ki apostle na aye phi ka jing suk bot kane ka jing suk junga phimyo na ka sla perthei mar ka pher bha mo ka pher bhagan ge jingsuk pat manla kasngi habangi duai haga pormas ngi ong ya kine ki kenten do jisong ke jingsuk ngai api tiko paralok ko prakasan hakane kamas pat manla kasngi haban wat ya kata ge jingsuk ban syam ya kata ge jingsuk namala dangi syam ya kata ge jingsuk gabo jisula ino ngin sadon ke jingsuk pat ngin setip ya oblei en yero ya Jesus Christ
Junom lai junom. Amen. Number jerai ke balai spa hendreu pausan. Lai hendreu san. Niwana ya me try. Niwana ya me try. Niwana ya me. Niwana ya me. Doshimure upu. Banyi terwahame. Doshim kane kawan. Giais ngopayame. Topian kotwai kijing terwa. Giais ngopayame. Bani terwa hame. Giwan ayu ya me try. Giwan ayu ya me try. Giwan ayu ya me. Giwan ayu ya me. Toduai ko para bagat singkanya junga bat jungpi kalong ba pediang hun hau blei ukpa badan bor baro. Do try pedang jingknya lagi keti jong pi. Na kebenta kejing ro barka burom ka kerteng jong u. Kejing mentoi ini pada ke balang Bakhuid jong u baro kawai. Top pediang ko try ngi kerpat ya gejing terwa jong ka balang jong me ke barisa kemen. Bat kumba mela ai haka ya kadau na kabanta ga jingkemen ba krau ka ba kat kani. Kumta to ai haka yau so jong ga jingkemen bom jikut. Ngipa ne kene dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. To kentiu yela ki do not. Ni kentil ya ki shall try. To ngini ai ngo utrai kenrad ublei jongi. Kai shong hok bat kadai. Dasisha kalong gaba shanghok bat kabadai kadaiti jongi bat gaching pan em yangi haki por baro ban yero yame ko kanrad henry khamta me hakane kapor ban yero shu shu yame haba yaw krisu khunlang brod paska jongi laknya dagaba uknya yela ka jong kamet ulapin pura ya gajingnya barim haga jingsisha jong ka dingphna Bada gajing terwa yala de hame nagabanta gajing pan em yangi ulapan I bad ula long ulengdo kaduan bad ukun lang broad jong gajing kenya namar kata haba ladap mier ya gajing kemen paska man lakari man lakajad ben rio karisa da gajing kemen bad wat ki bor beneng ringkat bad ki ken hon angel kirwai lang ya gajing roi ba klemkut Jong kaburom jome kadba ngiyai penbena. Bakhuid, utrai ublei kipai, leng perthe sawada kaburom jong me. Hosanna, Hosanna, Torah ublei shajrok, Hosanna ublei jevno. En yaro yubawan, agak kerteng utrai, breng perthe sawada kaburom jong me. Hosanna, Hosanna,
Torah you bless Shadrom, Hosanna you bless Juno. Dashisha melong ubakhud ko try katame jong kajingkhud baro. Namar katang ikirpad yame tupun khud pen kantang yakine gijing terwa jungi. Dagabapha yo men sem jume kum jer halor jungki. Bakendup kala long yangi. Kamet berkasnam jung utra jung yu Jesu Christ. Hakapor balatino yu badala kamon singe ubha ula preng ya gajing sha shitong. Ula shim ya kupu badagab aingo yame ula kedia ya u badul ai halake senran u ong. To shim bato bam na kane phibaro namar kane kalong kamet janga ya gaba NIT na gabanta jangphi. Hagaju karo komenda lala yabam ula shim yaka khuri. Badagaba aingu biang yame ula ayaka halake senran uong. To shim bato di na kane phibaro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bathamai bat bom chukut yagaba enpenmi na gabanta jong phi bat jong ki babon yagaban ma bi ki pop to le yakane bankan mau yanga. Kajing maya jong kajing ay. Kata sin bangi bam yune ukpu bangi di na kane kakuri ngi pen bana kajing ya jong me go try tata hadu men. Namar kata ngi gebapen menta ya kajing ya ban jimi pa ngi terwa hame ko try ukpu jong kajing em badika khuri jong kajing penem. Ngida aingu aidam namar malenyo yangi gibabit banyang akhmat jame badban shukri yame. Dagabas ngaurit ngigarpad yame bangi gibayo banta hagamet berkasna mukris ngilong gibapen yatali kaway da umen sim bakhoi. To kanmau kotra ya gabalang jame kabala preng hasatala kaperthai. Batu penjana ka hagajing e rungkat badu Francis ukpa bakhoi jungi ki bishop badbaro kilingdo. Token maulam ro ya ki henman ki parashin rang bat kentei ki balayo thia da gajing kerman ya gajing mi par bade baro ki bala khlatno hagajing isne jungme top deng yaki sha gajing shai ka khmat jungme to isne ingi baro ngi gerpa de me khnang barang kar bar kamaria the soti bkhoj ka kmi jung ublei u Joseph bkhoj ki apostol bkhoj bat baro ki riu khoj ki bala pensnga bhaya me pateng la pateng ngin dublong ki babit banyo bantalam haga jing embam chkot pat bangin ye robot pendon borom yame da ukon jame u Jesu Christ. Da u lambat u badha u kanlong hame u blai pa badan bor haga jing elong kawe jung men sim bakhoi baro ka borom balga jing ero junom la junom. Amen. Kumala hukum yangi daw nong penem bat kumala hekai ngi de kaktien ublei ngi nod ban ong ko pa jungi ubah ning kalong bakhoi yo kateng jome kanwan ihema jome kanong kamon jome haga kandeu kumba apneng to ai menta jimbam jungi balasmi batoma bi yagam jungi kumba ngi ruima balasmi wingi Topla jingi kerpat ko troy na gajing sniu baro. Hagajing sbon jume to ajing subjing sanya ki sngi jungi. Khnang bada gajing rap gajing isne jume. Ninlaj baro bor na kapop. Mabangin yo jing ada na gajing janjat baro. Kadbangin ang apkmi lenti ya gajing kermen bakhoj. Pat gajing wan pat jong unong pan em jungi u Jesu Christ. Namar kajong me kalong hima kajong me kabor bakaburom junom la junom. Ko try Jesus Christ mebal ong haki apostol jimi.
กะจิงสุกงาเอพีกะจิงสุกจงางาอายพีวัดเป็ดยิปอบจงอีเฮนไรกะจิงเอจงกับบาลังจงเอปัดหากะจิงสบอนจงเอตัวอายหากายกะจิงสุกปัดกะจิงเอตลีกะไว้กะกุมกะมอนจงเอมาเมอุบะเอ็มมัดเซนชาลจูนอมลาจูนอมอาเมนกะจิงสุกอุตรายกันดอนบาร์บอร์ริงกาดบัดพีรูตุงเนตรวายกะดากะจิงสุกอีเวหาอีเวปัดก็คนลังบรอจงเบลเมอุบากโนเอกิปอบก็ประเทศโตสเงวสิงเอยังงีก็คนลังบรอจงเบลเมอุบากโนเอกิปอบก็ประเทศโตสเงวสิงเอยังงีก็คนลังบรอจงเบลเมอุบากโนเอกิปอบก็ประเทศโตไอจิวสุกยังงีหากมีอุคนลังบรอดจงอุบเลยหากมีอุบากินโอยากิปอบจงกับประเทศสุขกิโตกิบาลคอดเสกจิงขวายจงอุคนลังบรอดกูเกินรัดงามชงหอมบะเมนวันรุ่งฮับโปกยินจงอะเห็นเลยชูอมตั้งเด็กตีนบัดกำสินจงอาการสักยาCommunion mensim tungin duai kan ke jin duai ban kerpat yau Jesu bonwan ha kidonur jongi ko Jesu jonga ngai scam bamedon tali ha ka sakramen bakhui tam kaduan ngai yemin lor ki baro bar ngathrang bamenwan hapo kamen sim jonga Namar ba minta kumni ngamla ban piang yami ha ka sakramen bakhuid Towan hapo ka donu jonga ha ka jinglong mensim ngapiam yami hala ka donud bat ngapen yaso yala de badmi watsha mangan klad shu nami ngedang ruai ya kena gejing ruai tongin yakan mau ban ruai kerpange na kabenta ki bapang ki basitom ki bodon na bedeng gejing jenjar jing mut ki bodon na bedeng gejing kuslai bau try pan ko yaki namar kata kadau ko men ko para tongin ya ruai ngina ruai ngini ong to pan ko yaki ko try Yaki go try Dopen go yaki go try Dopen go yaki go try Dopen go yaki go try Yaki go try.
koi jing kia met bat men sim. Topen koi jiki ko try na kapang kan jom. Topen koi jaki na gajin kuslai. Topen koi jaki ko try. Nidwai hagani ka klip mat na kabanta. Idol badan habdeng gajin shitom jingmut. Kibadan habdeng gajin small si. Kibadan habdeng gajin jenjar. Kibadan habdeng gajin kuslai jingmut. Kibadan habdeng jolse kibai ngasem kibalak klap no. Ngin ya ong to pen tengen yaki ko try to ngin ya why. To pen tengen yaki ko try. To pen tengen yaki ko try. To pen tengen yaki bai ngasem kam tam e jong itu kibalak klap no agini kisni. To pen tengen ya kadon not ki try ka batrang paniang ya me henry kimla agane ka klip mat. To pen tengen yaki ko try. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pentengan try yaki bapang ki basitong. Pentengan try. Yaki to ki bakuslai jingmot. Pentengan try. Yaki bapang ki basitong kamtam hospital. Kinyo ya kajing. Hallelujah, hallelujah. Menjangi kerpadi try bon kerku yang ibaro. Unkarku yaki ki sem jungi. Unkarku yaki bapang ki basitom. Unkarku yai mei ba. Unkarku yaki doktor ki nos. Unkarku yaki dong yalam ki dong kene kari ki jungi. Unkarku yaki jintu ba jungi wei bai kwei. Agane kasni ki kerpan boksi kerpang yaki nurse. Kamtam hakane kasni kabangi kasmau yangi ko try. To isnay yangi ko try na kilay kilet jungi. To isnay yangi ko try. To isnay yangi try. Bangin yo kajinya side kajinya dang kajinya jong me. To isnay yangi ko try beto ay jingmap ya kilay kilet jungi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sakisin ngin yong lang dokta yaki go Jesu kamtang kito ki papang ki basitop dokta yaki go Jesu dopan koy yaki go Jesu. Abram hau kpa berhau kun berhau mensim bakhuid kumbala long hagaban kong kumjum dapat boro bor junom la junom amen. Giya ro ya me go Jesu. Iro ime go Jesu. Ya me go Jesu. Ngi ime go Jesu. Ngimane ya me go Jesu. Ngimane ime go Jesu. Ngipendon burom ya me go Jesu. Ngipendon burom ime go Jesu. Ya me go Jesu. Ngiro ime go Jesu. Ya me go Jesu. Ime go Jesu. Dokar ku yang i go Jesu. Dokar ku yang i go Jesu. Dopen ko yaki go Jesu. Dopen ko yaki go Jesu. Dopen tengan yang i barok go Jesu. Dopen tengan yang i go Jesu. Dokar ku yang i barok go Jesu. Dokar ku yang i barok go Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Tong ini aduai. Topet daga jing sebon ya upa jeme ko try ngi kerpat. Batu ai begitu ya giba melamon ban pen thamai. Daga jing maya bom jikut. Kindubla hagado malamang na gabanta gaburom jongki. Pakin yo ya gajing bom yapshu lingba gajing mi pa jeme. Ngipa ne kene lingba Chris utrai jeme. Amen. Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Blay badon bor boron gur kuya pi upa badon kon parhumen sem bakhuid. Amen. Tolit suk kamas kalawai. Ngis ngamu yau blay. Kanambar jenwai ke ba ar spa pra peu. Ar pra not. Semurosari Bakhuid Yanun Jing Mai Joini Pasnyat Gulab Ngitan Gurom Ban Wang Endeng Yapi Daki Donut Bashley Jing Yilum Durosari Naman Ki Kristan Rublay Baik Murom Yapi Kaburom hakpa pada kun bat hamsim bakhuid Kumba kelalong khaba menukang jumental barabor junom la junom. Amen. Kodunut bakhuid tamu Jisu Doi sinai Ko Maria kono yarab ki Kristan tuduai na gabenta jungi hagteng khpa pada kun bat hamsim bakhuid. Amen. In yaro yau Jisu Christ Junom la junom. Amen.